Currently KSU Central Body agawai baki grassroots development ki bala pensateng dak sarkar kum ka Polytechnic Institute ka ITI Sipsing new building nangta DSC Arjararpo nangta ka government college full-fledged government college through PP Mut nang baka PP Mut nangta ka district library and auditorium nangta ka bakhadu ka district tel habade berkini ki point ki mat kelam bang ilai jing tho ah disi ki tayo ki baladap kum ka jing pen kan mau pat nagaliam disi ru ai ka juba ko sa ba uklem sham klikti uya ai jing tho se ki tna ba per beri pe yakini ki department te nagaliam jongi ru ai budin na ka posik por pat akabede bat kaneka sakawai kalong ba kabede bat MCH kalong ba ngelale budin na ka